ka ligar ka bade ka phlim thmai ka bala pelaj pai ba haka arpeu santri go agos haga ni ka phlim la don benta da wije bat la pen bit pen bia ya ni ka phlim da u karan johar kane ga de ka phlim yasho ka badon benta la badu klur ya kura jong kari Amerika u Mike Tyson la pelut naga benta kane ka phlim ligar ka long shispa arpeu san klur bat kane ka phlim ka kamai hadu kumba live pelkulo haka Sngi sedang lanega day one na barok ki box office keleng sodong ka pertei bat ka kamai tam ya ka phul phuli ya tu kane ka film ka kamai hadu khat sau kulur haka Sngi ka Nyngkong ka film ligar ka kham kamai bha na ka tin Hindi bat ka tin Telugu bat hari USA kane ka film ka kamai haka box office kumba lai klur tam